ko himen ko para ba ir hau trai Jesus Christ ha kinigis ngi dang yai beteng kumno ban yai beteng ya ka jimpu son jangi kumno ngila ballong ki kun ge ba pensnga ba ya jisu kumno ngila ban roy ha ka jinga e ka jangu Christ kumno ngila ban yasrim ya ka jinglong ukun oble ha ka jingim jangi ka gospel jong Matthews kabasan linong kabasan ka karen hangi kumno ngila banlong ki kun ki ba jan bat ka beneng naga pinta ka ne ujisu u ki kai yangi ka kawe hadin kawe pat ka tolong jinga e kabangide ben pli haka jingim jongi kanamba ngindup roy haka jingid ka Chris ngin roy haka jinga e jongu Chris ngin roy haka jingkuit haka jingim jongi ban sautu yakane ka binda ujisu udang hikai halo jongi bat kabayade bat ki bruyu ki ba isi yangi kumno ngi deben le ye ki bruyu ki ba isi yangi bat lese ya kabangi kot ki nong shun jongi but ban eat ya ki nong shun kalang ka ba e nagabinda bun gi bruyu nanda ujisu dangong duwairu nagabinda jongi kabam mod ujisu kot uver yangi ban pindu ya ki nong shun jongi baro naga jingim jongi ngi haban pindu ya ki nong shun ngimde bando nong shun what I veiru haka jingim jongi kumno ngilaban pindu ya ki nong shun kumno uble ulale kumno ujisu ulale ban pindu ya ki nong shun hakane ka parte hato ula penya ya ki bruyu em ula pindu ya ki nong shun baro na kane ka parte lemba ka jingirjo lemba ka jinga e kabaula te halor baro dei na kata ka daw ban pensya ya kane ka benda ujisu ong uble u pinmi ya kasngi halor ki baba bat ki basinyu halor ki bahok bat ki bamhok uble u penhap ya uslap halor ki basinyu bat ki baba lemba kane ka dor uble ula pinduno ya ki nongshun baro na kane ka parte uble ula pindu ya ki basinyu baro lemba kane ka jinglejo kay ka jingmod jang kane ka jingong jong ujisu pinhap slap halor ki basinyu bat ki baba pinmesngi halor ki bahok bat ki bamhok ki bahok kimda don't come tan yaka sngi na mar ki don hapo jongi yaka jingsha yaka jingai henre yaki bamhok ki don come palat yaka jingshai ka jingai na mar bale ki briyu ki kalalong bamhok na mar ki lakiarno na ka jinglong oble na ka jingshai jongu Chris na ka bor jongu Chris te kila kidon happadeng ka jinglong battalot yalade shimet kimdon ka bor banlong ki bahok kidang yaine haka jingshai haka jinga e jongu ble te kila kinjo da kawai pat ka kardan henry ki bamhop kila hiar hadu kata kilong gi battalot ka keti ke jajong ki talot kum gi bapang tat hadu bakiyo ya ka drip tentang habangi pang ngi sitom ngi sautu ngimla ban ki kindi atru ngimla ban crunchu ngim sno bangru ban bam kano ka jimbam bad ki doctor kin ai shison don drip endala yo drip ngila stang ban ki kindi at ngi stang ban kran ngi stang ban pli kamat ban ngi stang ban bamru endala yo dawai ngis no klein habangi pang ishitom ki bamhok ki longkum ki bapang ki nongshun ki longkum ki bapang ki ba isi yangi ki longkum ki bapang bad ki don kam yaka boro bale ban poi shaka kerdan jangi bahok ngide ben kindiu yaki jisu wong habawong id yaki nongshun but duwai na gabenda ki nongshun ujisu wong yakane ngidon kam
banai kambun ga jinga naga benda jongi ngidon kam ban pendap yaki daka jingshai jongo Chris kumba ublay upa upenmi yakas halor ki bam hok kumba ublay upenhap uslab halor ki basiniu kadban nang hap slap hangne kabamur ka bor ublay ka jingae ublay jingisne jongo ublay jingkoi jongo ublay ya ka jingi jongo ublay but bor ka jinglong jongo ublay utau basiniu uba pediang lender ya kane ka jinglong jongo ublay suki pasuki ka jingsiniu kan stang ban hiar ka jingslap jong ka beneng ka pelai lu dia ki basiniu na baro jait ki jingsni badon pinban ya ka jingyai beteng ya ka jingslap ka pinkui ya ka jinglong basuniyo jongki nang da kinstang ban roy ha ka jinga jong play ha ka ju ka du jiswong ngide ban dia kinong shun jongi kibryo ki kalalang nong shun mano bade kinong shun jompi haba ki sange ban dia pi kistang ban le benia pi ne kistang ban kran benia pi kistang ban jingai na pi mindau jisu wong ki jingai na pi na markim don jingit ki le benia pi na markim don jingit shu hapo jongi ki kran benia pi na markim don jingit hapo ka donyo jongi om don jinga jongo bale hapo jongi om don ka bor jongo bale henry mano bas enshari ki ubamen uksui don ga jingisi don ga jimbita don ga jimbishni don ga jing tarais new don bon jait ke jing talor kabas enshari ki lada ki aine ha kane ka jing talor but ka jing siniu kimla id ye piru namar bale kila du ya ka jinglong ban id kila kudub ya ka jinglong ban isi mendau jiswa duai na ga benda juki duai na ga benda jongi ka ba mod pensle yaki daka jingi duble pensle yaki daka jingmap uble pensle yaki daka jingisine pensle yaki daka borjong uble kadba kidang pensle ngidang pensle yaki daka jingdu wai jongi kikalalang kumgi bapang kibayo yaka drip kumgi bapang kilayo dawai temai batrekam haga tir jangi batrekam haka klonsnam jangi batrekam haka keti ke jajangi batsuki pasuki kinstam ban ki kinongshun kideben ki dakane ka bor jango bale daka bor janga jingtu wai jangi lese hayinga sem jangiro don gibri batalot kumne kiba lekam ia ki kam seniu lender kiba buai tanglang lender kiba di drag lese ki konjangi kiba di drag lender lese don ki konjangi kiba tamsneng lender don ki marjan jangi kiba kransniu lender bale ki kransniu lender namar kila dono ia ka jingae ban kran bha yangi kila do ia ka jinga ban id yangi kila do ia ka jinga ban yale shitam persha ia ka jimbalin baseniyo menda lemba ka jingdawai jangi nge pen khalai ni ki bakindupla ban isi ya ka pop ngidang tese halo jangi ka jinga kawe hadin kawe pat ha ka jingdu wai jangi ha ka jingle bha jangi da ka jingi jangi kramba kinstang ban yo bor kumba la yo drip ka jingdu wai jangi kalong ka jingai drip ya ki batolot bor ka jingi jangi kalong ka jingai drip bat ka jingai dawai ya ki bapang ki bashitam omde tang ha kamet henry ka jimpang ka bashirketam kalong ka jimpang jang ka mensiam minda mano bade ban sumar ya ki bapang mensiam mangi iwe ki bayamad ya ka jingi do jisu
Ki doktor jangane ke perte kimla ban sumar ya kum kene ke jimpang mensiam. Ulog ude ban sumar ya kalok ka bapang mensiam. Kalok kade ban sumar ya ulog bapang mensiam badungop kawe hadin kawe pat ke jing seniu. Kimi kipa kide ban sumar ya kikon ke bapang mensiam da ka dawai jangka jingit da ka dawai jangka jingisene da ka dawai jangka jing sngaulem da ka dawai jangka jingyai sinran bat ka jingyai Christian ha ka jing dawai Jisu kod yangi habangi le kumne Jisu wong ngin kalalong ki bajanai kumpa upa baneng ubalong ubajanai namaru penhap si penhap ya ka jingai halor ka parte halor ki broyo baro bad ki kalalong ki rio balai ki rikoin haka history jonga balang ni don kum ki ne ki brio ki basiniu minchua henre haba ki layop pidiang jinga e jongo bale da ka jing tuwai jonge baye batoin ki kalalong rikoin kum nuksa kum Augustine bakoin ulalong ubasiniu henre lemba ka jingai dawai jonga kemi Monica ukalalong rikoin kane kade ka rukam bangi kering ya kinong shun jongi saka jingid. Hakane ka dor ngilaban pendimai ya ka jinglong jongi inga sem. But ko himmen ko para da ka baring jingmot na kane ka tino bale tongilang kiba ay pahu pahay ya kiway. Don buon ki baduk kumba ang Paulus bakuid. Ngide banay kluit mensiam nagabinta kum kiniki baduk bapale kibam don boriala de ban penim henrengi kidon kam jingi rap jongi kidon kam jings ngawtu jongi kidon kam yaka jings ngawlem jongi kidon kam yaka jing duwai jongi tongin kedup ya kum kiniki bru saudang jongi kalam da don kano ka jimbitar bat ka jing isi henre da ka jingid bat ka jinga e jongu play Jisube ed karko kardo yangi baro pensle yangi baro bangin dup la ban pen koit ya ke jimpang jangi bayed ba toin jangi da ka ba kerlalong ki ba ai ya ke jinga e janga jingkerko ke jingit ke jimap ke jingit sene ke jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ